uba yo ones narleng rangba shnong ka bari dua nne ka sngi ulo panchai petba halor ka jingsha kanno kala hauba golden star khongwar halor ka jingja ka blajia ka khatkandai tarik ha ka shnong bari dua hariboy district ka baderu ka sngi ka ba utei rangba shnong ulasha thombor ki palat lai phongut ki breu ki blawan yalam do ba golden star khongwar halor ka to ka jing penlat khubor jong u ba golden star khongwar te ka ka jing penlat khubor jong u kalong ka ka ba uthok hajing sha kamdei kumbau ong handre kalong kumne ba haka khandai tarik uwan hapo ying jonga ha compound uwan yalam da ki breu kumba lai phungot kedon hadu sau kali bat kali jong khongwar la sabat haki pulit bat ki ta ki lai kali ki la pet ka wei ka dei ka sumo kamai bat ka wei ka swift ka ba private bat nang don bang sa ka wei ka elto private ki number jong ki ngala da pa ki pulit te kumba ngila aya ka kot khubor ka tu ka sngi ba u khongwar wan yalam de ki bro ban sho yanga ban mo u menta u kno ba om dei ba sho mo u yanga dei ba sho mangi yo u handre kam dei kumta hajing sisa ba mo u ong ba one pan certificate snong hangne apo ing kajing one pan certificate snong da wan marwei ro ya kata kamlele handre wan yalam de ki kumba lai phongot ke wan hadu sau kali te anda haka tu ka sngi khandai tarik hapor ba umdan breu kanja breu idon I longkemi I longki bala ap lupa yang hangne bakio I ba ukhongwar la don lupa bat ki katto katne ki breu hangne kumbalai phungot ba maki ki layakte daka kanja rumal kanja jany hapo khmut long baki ka ekidur te hapor baki I nei longkemi badon marjan jonga yo I kata te la subasniu bat ila sedang ban khot ya I nya jonga we hadin inya bat I kini kinang apsya yang ngapat ngawan poi hadin anda mar ngawan poi hala sedang ban mi ki pajba apor la mi pajba maki kila sedang ban pet anda kila pet te ukhongwar muuru mare satu selenti te ula ur ar license ur haka jingting bam don breu shu umlong breu ula ur ar license bar don ki baya kawang mau yo te katahi kitu ki jingmong ki ba upen I henry kumbau ong bangi ya pom dakawaj jadi bangin da pom dakawaj ubreu im shu hadu kata namar ba dakawaj kamdere ki dak ki ba upen I ki kiti kitu ki dak na ki kli kumba ki ong imat na ka kli ar lai jaka hatong inang ban mat ar lai jaka dak ki berit jadi bangi mat dak kawat te season mat te bru layap andre kamdere komta bat kajing ayu jong khongwar kajing bisni jong u yanga kalong ba nadu snam ar hajar khatlai bangala long rang basnong manga ma u kwa banlong rang basnong hakil snam ar hajar khatlai ma uru por bangi kontes rang basnong ulawan hang nesnong jengi ban kontes naba kumba pi kapau haka kot khubor ka ba maki ki panlai tang ar snam kalai nang dak baki wan chong hang ne te mo una du tu snam ar hajar khalai yawan banlong rang basnong te hakini kisngiru mo unang panchit eki brusnong jengi hangne ba maki kin ya change no yang orang basnong tang ba mo umla ya kata kadau kabang ngaklam ai certificate ya ukun jong u wat ukun jong u bo unyo ya ka election ID hangne asnong jengi kade ka ba ai certificate mangahi ya ukun jong u ba usayo ya ka epic hangne asnong bangi la esong ka meeting hapo hima melim na banta kane ka kam certificate na hima melim kilap tha yang ki ong ba medai ban ai certificate snong ya ukun jong u wat juya kaja mapisa parakasi ngaro ngala kular hawat ngan ai hadin kata u khongwar syam lawan shu ban kano certificate nanga henry haka sipau tarik por banga don meeting hapo himamelem mars ngami na himamelem ha sipau tarik don ki khana kumbandriu nyongot ki khana khasi kya ki bat ki kali bat ki ong yang ma me bale mele ben khasi nga ong ya ki hato mangaro ngade khasi kumna nganang ben le ben khasi ki ong em ki don ki bahing jongi ki yathu ba me le ben khasi nga kali manota bahing jong phi ki ong em ki don hana kim yathu kerteng panban habanga ya le ban ya saitnya bat ki ong jar ya mengin syok menta tenga ngalak snap jar hajing ting ngalak snap jar te ki ong yang ngalada mendale bang kumne men le ben ki khasi ngin syok ya me da me wan silong nengin le se me haying ki ong kumta andre ngapat haba ki ong ngin wan se haying te ya katahi te ngala aya ka kot khubor ngala penmi kot khubor next day te hadin kata pat ngam tip bakin wan poi sisa hadu haying baki daong yang akin wan sei naying te haka khatsan tarik halor katahi ka tin ka ba sipho tarik ka ba nga laksa thombor hang te ha po silong te ngaya kendu yo ba khongwar hang ne ha po khandai mer haka khatsan tarik te ngakli yo pek pidei ma phi pa bru tusngi mau ong hoit ngadei manga bat nangdon ki brisnong jong meru ki ba pha lang ya kane kam habau ong kumta te ngilai don ka jing ya khaniat manga bat mai te hang kila mi kilong kemi ki badon ki saki phila banlek ban kli ya ki ba makikin batai balai ka don ka jingja yu kumba ki ong bang bok nga sho khongwar kamde kumta ngin don tang jing ya khaniat hapeng arngot
hai bat ki ong bangala buat ngala jauh slap kum ne umta Henry kata barok kadika bejing bakla nga kalam buat haga tugas Ayo ini kong ba kiwan haying jong irang basnong kiwan kia wan sasadi sadin kia buan bunmut te ba kidon kia wan sti sadin jong iro kia ka la kidur kiwan saut kiwan sat sadin jong irang basnong kiwan saut kia ka la kadur tengah dengan dauk nong tahin kiwan le yu kan ne tengah punya ni kong kan kasawan ini kong orang Basno ulas dam kan tak ti orang Basno anta kan ngabat orang yau hongwar hadim te ki mudhab kan nyapok kali mud kidnap kan dengan sya kan hadim tengah su halak tu kiwan ki nok sok snong ne ki barok ki bai dan hangna sangwai te ki wan yarap kan anta uur ya syok da umma barok ya don la kawan Jadi kumba kan nungut bagi wan kata kapor. dan live sapungut kira dak kukri ke bejurang rodon ke balingkor rodon syok kan yang Basno Ya buri pusang kai.